Hadien u lap bah ba thier jong ka lyiur, la er pyngngad synrai ki sdang beh hir hir. Ka ïew ïa dei ïa thied shait shait la nang tnem, mynsiem ïa leh stai ka kyndeh kdik kdik. Ha sngap ko lok ko jor ko shnong ko thaw. Kane ka long ka jingpyntip sha phi bad ka jingpynkynmaw shuwa ba ka por kan dier. Ba ka Kro Together Present kan pynlong ïa ka Autumn Wonder Sale, ka ban long hapoh All Saints Hall Shillong. Naduh ka 7 tarik, 8 tarik, 9 tarik mynta u bnai. Kin don shibun bah ki tiar ki tar kiba phi lah ban ïoh ha kane ka ïew. Ki jaiñ tawlia bun rong ha la i style ha la i rong. Ki ryndia ba i shongkhia phin da sngewkhlaiñ haba phi phong. Ki jingdeng ksiar ban kham i phuh ka leit jingleit. Ki sweater syaid mop mop ban sngew syaid ka phong tlang. Nangta ban i phuh ka leit ka wan bad ban pynthaba ïa ki nongpeit. Ki dhara 30 rong phin ïoh sha ïing ïathoh sha ïing khawai haba phi leit. Phi lah ruh ban ïoh ki frame dur ba swiak ba kiba record ka jylla ki la oh shrong ki la draw tiak pa tiak. Ban suk ka ïaid ka ïeng ba kjat kin lait sohkhrai. Ki juti ruh ba lai ba thaba bad ba phyrnai. Ki wristband ba phylla ki clip shñiuh ba itynnad. Decoration ba tip top ban pynphuh pynphieng Christmas. Nangne phin ïoh khlem pynshitom ïa lade ban leit wad. Ha la i rong kumjuh ruh ha bun ki style. I bek rakti ban ïahap bad ki jaiñ ba phi riam phin ïoh khlem da khuslai. Hei ho ba ïoh phi klet ban nang kham phuh ban nang i style ka met. Ki khadu ksiar bad bun kynjri ksiar paka. Hangne phin ïoh ha ka dor ba bit bad ki mar kiba paka. Ban phuh sa ka ïing ban ïoh ring ki lyer ba i ubih. Ki syntiew ba bun rong phin ïoh haba phi peit ïa ki phin klet wat ki jingsngewsih. Hei ho lok kan don sa kane kawei ka jingïakob shet shatni ruh ha ka 9 tarik mynta u bnai. Ha kaba phi ki nongwan phin ïoh ban mad ïa ka jingbang. Bad ki nongjop kin ïoh ïa ka certificate bad ka prize kaba kyrpang. Phi lah ban register lyngba u number phone uba ngan sa buh ha kane ka video. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.